That will help you go further. Ka Regional Institute of Advanced Studies lani ka RIAS kabadai ka Jakarwai lapli padba hinegasngi Nongte da I Maria Hom Kharkrang ibadai I Chief Spokesperson Jaka Seng BJP Meghalaya kani ka Jaka ai jingi kai ka Thmu ban ai ka Jingshakri kum ka rinsan na ka Bynta ban Kyntiew yaki saprwai jong ki samla ka than da ka ba pinmi yaki lat bathmai ha ka than ha kani ka jingple perda lai shim Bynta ru da shipun ki he ki han ba kuntup ya u Vice President ka BJP u Kraubok basayamot I u Managing Director Jongka Rias u Skambor Langswet urang ba asnong Jongka Nongte u Sylvester Mansong bat kiwe haba ai jingkran hakate ka program u kharkrang uloong bakate ka Jaka ai jing hikai kalong ban Kyntiew yaki samla pun samla nang bon karta khman jupi learn music. I'm telling you hoy kata ka puli ka dangli ka dam kata pinap puli pinap ya khman jupi jupi dara pinang komnu ban bati ka por ka jongpi komnum dan e kata bum dan por bun sin ni ai down dan por hap le kan ti hap puli hap le ni tai re dara pi cut down ya ka por nu jongpi ba pi pulut ka mobile jongpi ban pe YouTube dan pe gini kitai and spend some 1 hour 2 hours but let them practice music. I'm telling you the confidence level to you can give. Ka Committee on Empowerment of Women Jongka Yeng